ai ko brom baro shoblay kani ke khobor galong shapang uwe briew ubadan ha Jerusalem pat ke keteng ke jam u galong Simion ka Bible ko ong ladan Jerusalem briew ba keteng Simion but uni briew long uba rublay uba hok but uba mensim ba khoi u shongsa po jam u sngap ke jinglong ke jing im ke jong Simion galong ude briew ba hok briew ba rublay but mensim ba khoi u shongsa po jam u ka wepat kata ke jinglong ke jong Simion galong bo udan ni kata ke jing terang ke jing seliang ke jing yai up kmelenti ya kata ke jing pentingan ya ke Israel kata ke jing up ya kaban pentingan di Israel kata ke jing up kmelenti ya ke jing wan ke jong Messiah ki jiu ki kmelenti lanu jong Messiah unwan ba ulong no silspa pan silspa ya ke jai benro Israel pan pentingan ni ke jai benro Israel bo nu Simion udan ni ke jing terang ba ke jing angnot pat ka Bible ke thu ini ba mensim ba khoi ba dan po jong u uni mensim ula pan pau ya ke jing pan pau ko phala kata ke jing pan pau jong ke jing mayan balai jong ka peneng pa kata ke jing pan pau ka long kum ni ba menom yap tat anda men yo iswa yo grace about try jong me menom yap sngap kata ke jing pan pau ko jong mensim ba khoi ka long menom yo I ke jing yap tat na men yo iswa yo grace about try lo bai ketika ta ke jing terang ke jong seliang ke jong belai jong ba jong pi kalong kata ke jing angnot ke dok not ke jong belai jong ba jong pi pom kwa ingap de fi bengin yap no klampat yo I yo Christ kwa ingap de fi bengin yap na ke bertai habang yempat yo I yo Christ about try pilaban kali kumno ngin yo I yo Jesus habang yempat yap ka Bible ke to shai yangi ba ngi yo I ki khamat ke makan jamasi oi ka do jangan macam fi kan yap katakan jing kwa brai jika do kan yap kan walam sika jing yap mereka ke jing yai kwa brai ya kata makan jam sim kawan ra ya ke jing suk baga jing im namal kata u blame pen pau Simion pa menom yap tak namen yo I yo grace mau try pa namal kata haba ngi yo I shwa yo grace nginom yo I shwa ke jing yap mon bagi Kristan bagi bom long Kristan kala nang yap no na ka wiga snam chi ka wiga snam kem par yo I yo Kris kala yap no don ki ba yap ki ba grukom ki ba per bat kala yap klampat yo I yo Krist ka jayu lok ba ye la ki yap klampat yo I yo Krist nda kala yap klampat yo I yo Krist ka jing yap ko ba shirkai bi ka trim tam bat ken sa yo I pat yo Krist anda kala dab yap bat ken yo I hangno ken yo I ha ka sngi ka jing bishar hapan yang marway kata kalong ka jing shirkai ka jing shat bread no ka jing shat kantai pan bread kata ka lower ding go shirkai ba par kata kalong ka jing janjar par kata kalong ka jing snow pisa la di babi chunom la jonam ka Bible ko hang ta pin la nyar pin dai pin yap han rai ka jing yo ishwa yo Jesus sa yo I ka jing yap nginom shap ti ka jing yap kam dan borsho namar kata gain ka de ka mon ka jong blai nga ba de phi bangi de ben yo I yo grace shwa bangin yap na ka bertai ini yo I ki khamat ka bagan yam sim ngin champang ha ka do not ka jong ba jong pi namar kata ha bangi priang mengingat yo Jesus ngin mat bangi sha I ka jing trai ka jong sim ba khoi ni sha I ka jing lam ka jong sim ba khoi unu sim ba khoi yo don ha ka jing em ka jong Simion palapan pau ho Simion do sim ba khoi o nom yo I ka jing yap tat andau yo I yo grace will try tu nu Simion la up tu dan kata ke jing terang lanu dia syam yo tau Messiah ka baki khod Christ but ka Bible ka ong ba sim ba khoi ulai lam yo ha ka we ka sngi ban lek rung shaka temple but ha ka ba kum ka ka por u Jesu la wan man rung shaka temple u dang long klum ka ka por ha ka jing lam ka jong ka Mary ka kme jong u but u Joseph u ka pa jong u ke la wan shaka ka jing pen khoi ya Jerusalem ha ka temple but ha ka ta ka timing ha ka ta ka por pilaban perkat bau blai u pa jang ba jong pi ban baneng ula bo ya ka ta appointed time la ni ka ta ya ba por ka ba bit ba unu jo u men sim ba khoi ula pandap ya ka Mary ba Joseph ba wala mi Jesus belong tang khlum ban rung ya ka ta temple ban lek ya ka ban pen khoi uni u Samuel ru de ka uni u Simion ru de ka jing lam ka jong men sim ba khoi ula wan ha ka ta temple ula rung ha Jerusalem mar ya dong ta ka por ula yo I yo Jesus Mario I yo Jesus ula ka dup yo ula rap ula tum ula ka dup ula dop ula dait sap ka
kata kecing kemen kabala pendap jika cing kecing Simion pada den kata ulong ulai rock you belai berolong ko ken rat namar kata tu pelait no you shakri kecing haga besukeng kat pakum ke kular kecing tu pelait no mentai you shakri jome pon lait no aga besuk ke bemut tu pelait no yang ngan lait no nak kata berthei mar kala biang yang bangan yap no ru ngalahun namang yesham bangan yo i yo belai jonga wong namar ki khmat jonga kila yo i ya kecing pen kecome o ya ka bamela pen kre bat melap man shy kamat ki briew baro kata ka jing shy ne kaman ki gentle pat ka jing kamat ka burom ne kaman ki Israel ki briew jome ong ki kamat jonga ki yo i ka jing pat ka jome Lukas kalau nang ba ar kata kat ka ar san fen reu fen yo aru ar fra fen sapuli ya kan ka tien ka jong brei o ko ong namar ki kamat jonga ki yo i ka jing pat jome man ta kala biang yang tu pelait no enga pangan lek do ka besuk lok ba i namar kata blai kwa enga de fi bagi day ban yap hakan ke berthai shwa begin yap dengan ke berthai ka bible ko way po way briew mo hebrew kan nong bakandai finyo ge tu ini way po way briew un yap tang chisin pada den kata un mi pat pan yeshamu jisu ka sngi bishar namar kata haba ublai kwa inga de fi begin kendu ka sngi bishar ka khat du abaneng kwa inga de fi begin yo ishwa ka de berthai shwa begin yap kwa inga de fi begin yo yu jisu ko pan yeshamu jisu ni ban mat yu jisu ka jing kecing apa jong pi kata gede kecing terang kecing belai kenang baga kecing yap kan wan kan long tang ke invitation lan kecing khot so hai ngabede fi pan priang so ba begini ben late no o kum ka sain hagan ke berthai begini ben late no ne ke berthai sham basa han rege ben late pat ban rung shabaneng ban sham pat you Jesus Christ what try o kata kecing besar kan wan rege long ben light do pa baga bible ke tu shai bo Simion long ba rublai ba hok ba tap ben sem ba khoi ai begin shai kecing tray ke jom sim ai begin shai ke jom pandap ke jom sim bakot kana ngabat pi uni ujo men sim bakot pan pau eng of the fi aga sngi ke jing rong no aga sngi ke jing wan i ka bo blai wan man pa yu khon man shau no eng of the fi na ke de berthei ngin yo i yu markmat ke jing pan pau ke jom sim bakot ngin yo i la ta ka dai ke sngi ke jing rong no ro ngin yo i yang tai ka baneng pala play ke de ka baneng wan pan yo i yu jisu markmat uru men sim bakot ba dan po ba do no ka jing ba jong fi un berkelan turun dia fi haka burom kacang overlay hallelujah hantang dia i pengen late no dekat percaya syam besar pengen syam buru Yesus oh junam hallelujah blame good ku fi blame ting shine ka khamat ka jung fi blame ai fi gani ka jung pan shai blame ai fi gani ka jung pan pau pusan ni gani ka tin ka jung blai pai show blai fi i ka burom ka jung blai Yesus i dia fi hallelujah to blame good ku leng bagani khubar ka lengkat in sa syam pat ka kubar nak berdak burom ke jeng amen amen and amen.